Ka design ki riam ya tho ba ya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Hamaulai moro Shillong. Kublai pibaro hakabedai bat ki Khubor na kimat minta janmit tinya phashwa kimat Khubor na Jylla. Ki pulit jong ka West Khasi Hills ki lalap ya ka we ka medyap jong urang ba ka bala per hasla ha ka jaka ka badon kham sharum na ka jingking wa riat hanong ston. Kat kum ka telong Khubor bala yoklum la ya thu ba ka ne ka medyap ka dai jong ba harbat maule u bala live khandai snam ya u baju khot sen da ubarit ubana ka shnong pendeng rei henrei ubala shongkha ha ka dong tham yo jong ka shnong new nong ston. Uni orang ba ula jar ngai na la yeng na du ka arpo pratarik unai lur arejar arpsau bat uderu ubajunya kakali auto truck hasor nongston. UMLA ka 19 Shillong South Constituency uba Sanbor Shulai ulalum jinghalang ya ki shnong ki bahap hapo ka Shillong Cantonment Area. Uba Sanbor ulalum ya ka ni ka jinghalang de namar ka jingjalai palat ki nong khai drop ha ka ni ka jaka khamtam hadin ba ka jingshap kem jong ka wei ka briu ka balatip kum ka Aisha Khatun ka bana Assam. Ha ka ni ka jinghalang ulapin sngo ya ki borshnong bakat kum ka NTPS Act ki briu ki ba aiwai yeng ya ki badi ni khai drop kin sha kem lang. Arkan hon ki nong hikai SSA kilami madan ha ka artarik Risaw rajar arpsau ka wei ka kinhon ka day ka bapenlong jinghalang ba lani ka general meeting hamadan students but ka wei pat ka kinhon ka day ka bapenlong jingaki shong Kylleng mungor hamadan malki ka kinhon ka bayalum hamadan students ka bayalam da ubabu Aristotle Rambai ka dawa na ka sarkar ba ka day ban penskem ya ka kam jongki da ka bathung kam pura yaki kat ba ka wei pat ka bapenlong jingaki hamadan malki ka bayalam da ubabu Peter Ternyang ka kwa ba ka sarkar kan penkiu arsha ya ketulop jongki u Dr. Didi Lapang u balong u menteri rangba barim ke Jylla bat u balalong ru u riusan Pyrthei u bala slembha ha ka ni ke Jylla u lapha da ka shithi sha u menteri rangba ke Jylla u Conrad Kongkal Sangma ban penbana ba u lakwa ban shong thadno kum u nong ai but jong ka sarkar Meghalaya. Ha ka shithi e no kam u Dr. Lapang u la kerpat ya u menteri rangba ban pedang ya ka shithi e no kam jong u. Katanat exercise jong ka sarkar Jylla ka labu thong ban yoklum khajna palat sanspa klor nakakiat hapo u news nembang tengka lengba ka jingpen kam ya u QR code based tracking system khnang ban khangla ya ka jinglat a ka kachna. Ya ka nila ya thu da u menteri bapet ya katanat exercise uba kermen Jylla. Shushu uba kermen ula pentip baka sarkar ka kwa baka Jylla Meghalaya kan day ka way na ki baklan tam ban penmi ya ka wan bat ban pen urlong ya kane ka sarkar kan yarap ya ki nong rep bakin rep ya ki so ki babon jat. Ka LF8 tribes rengkat ka jingatray lang bat ka district school education officer jong ka West Giant Hills district kalapin long ya ka rinsan ya kop ruai na ka benta ki khana school jong ka West Giant Hills district kabalatip kum ka second district level inter school singing competition 2024. Ha ka ni jinga kop ruai la yashim benta palat ars pa ngut ki khana na ki khat nyau tali ki school. Ha ka jinga kop ruai solo senior ya ka nam la do la yora da ka bayamon lang lakyang na Juwai Presbyterian Higher Secondary School. Ha ka solo junior ya ka nam la do la yora da Udonian A Lalu na Juwai Public School. Ha ka jinga kop ruai choir ya ka nam la do la yora da ka Giantia Higher Secondary School. Ha ka engineers group band category la yora da ka Juwai Public School. Mentapat inya pai kimat Khubor na Kylleng kari. Ka sarkar India kalapin mi ya ka jingpen bena ba ki nong shong shnong jong ka India kim dai ban let sha Iran na marba ka jinglong jingman ha Iran minta kamlong ka basngan. Na ka benta ki tu ki nong India ki bladon lupa ha Iran ka sarkar kalabetha ba ki dai ban pikir bhai la di ban shong ha ki jaka basngan la ne la ki kwa ban wan pai no sha India ki dai ban pan jingrap na ka embassy jong ka India ka badon ha Iran. Ka India kalapin mi ya ka ni jingpen bena day hadien ba ka Israel kala berngam ban kerwet kala ya ka Iran hadien ba kala ther da ki spak tali ki namding hanong ba Tel Aviv jong ka Israel.
Pratali ki station rail ha Rajasthan ki la sha berngem Pyrthei bom. U CPRO jongka railway u Captain Shashi Kiran ulay thu bahaka shitarik u Risaw ki brio ki bomla ban ithu ki lawan penpoi ya ka shithi berngem Pyrthei bom ha ki Pratali ki station rail. Hadin kane ki bor pahara ki la talasi lut hamman la kawai pakawai ka rail ka bayat na ki Pratali ki station. Kam hadin la yo jingtip ba ubriu ba berngam Pyrthei bom ula kam yala di ba udai Muhammad Salim Ansari u area commander jongka Jaish e Muhammad ka bana Jammu and Kashmir. U noyalam jongka seng Congress u Rahul Gandhi ula letbu sentio ha umoddur jo Mahatma Gandhi u badan harajghat kum gadak ka jingkan mau burom ya ka lingku sngi kha jong Gandhi. Urahul ula ong ba Mahatma Gandhi ula hikaya barok kinong India bakim day ban tiang ha baki yang nakabenta kahok bat ka jing shisha. Bat ki day ru ban penpriang ya ku Khubor ka jing iet om ban wanra ya ka jing yapat yapra. Hagni kasi la don lang ki weipat kinoyalam jong ka sen Congress bakin thop ya ka Priyanka Gandhi bat ki weipat. Kum gadak ka jing rakhe ya ka lingku sngi kha ka ba shispa sanpusan jong Mahatma Gandhi u menteri rangbat do kari u Narendra Modi ulaya shimbenta haga swachta bat ula kintu ya barok kinong shoshnong kari India baki dai banya shimbenta ban penklan ya ka swach Bharat mission khnang ba barok ki saudong saukun hakari ki dai ban long ki ba khoj bat ban pen urlong ya ka thong jong ka clean India kumalai phaulak kinong trai sarkar ki la snok ti ban pen khoj ya ki saudong saukun haga sngi bakin mau burom ya ka sngi kha jong Gandhi ki Rio San Pyrthei ki ba ibha ha West Bengal ki lawan banya snok ti lang ha ka jinga khi ka bala penlong da ki sau photli ki seng ha Kolkata ban persha halor ka jingsha bat bor bat ka jingsha penyap jong ka Dr. Khenna jong ka RG Kar Medical College and Hospital ki Rio San Pyrthei ki balawan banya snok ti lang ki ken thop na ka seng CPIM kum jo ru na ka seng Congress ki la kam ba ki lawan kum ki Rio pat ba ban krishan ya jinga khi om kum ki Rio San Pyrthei. U Prashant Kishore u noyalam jongka kinhon Jan Suraj ulapen kre ban thau ya ka seng San Pyrthei ka ba thamai ka ba on pen bana menta ka met jongka artharik u Risaw. Ka thamai jongka ni ka seng thamai jong u kan dei nam Bihar. U Prashant Kishore on pen bana ya ka kerteng jongka seng thamai ka riti trekam jongka ba ya ki arsan ngot ki noyalam ba khamat e jongka ni ka seng. Ula pentikna ba yala depat onam bat satya ya kanu kam hapo kani ka seng ka bathamai. Bentapat kinya phai shaki Khubor na Kylleng ki ri jong ka Pyrthei. Ilami ki jing Pyrthei ki basngo shirkhei hajan jong ka embassy jong ka Israel ka badan ha kanong ba Copenhagen ha kari Denmark. Ki pulet ka Denmark ki la pentip ba ha kani ki jing jia omsham la don ba mensaw ba iklas dangru ban penlong ya ka jing tokit. Kumbakalong menta ke sarkar Denmark kala pha ban penjur ya ki bor pahara ha ka embassy jong ka Israel ka badan ha ka tegri. Kaling swin ka bakit ya u president ka Brazil u Luis Inacio Lula da Silva kala yo ban her khandaw hanong ba Felipe Angeles ha Mexico hadien bakala yat pelun kumba saw kenta AA hasun na ka daw ka jingthot kitiar kitar. U president ka Brazil ulalet sha Mexico ban sakhi yak jingbam smai jong ka president Claudia Sheinbaum Henry hakapor ba ulami na Mexico ka lingsun ka thutno bat ka lingsun ka hap ban yat plun sau kanta sun tat hadu ban da yo ja ka hyar hadin ka tapat ulalet no da ka weipat ka lingsun na Mexico sha Brazil u menteri rangbadu ka Israel u Benjamin Netanyahu ula ong ba ki Iran kala le bakla da ka bather namding shanong ba Tel Aviv jong ka Israel u Netanyahu ula ong ba ka Israel kanom sngap jar henry kan penpai kala bet klem artatien katkum ka jingyo lum jingtip jong kila pathai Khubor kila thu ba ka Israel ka don jingthmu ban ther bom ha ki jaka san umpnyang jong ka Iran kuman chupen kan mau bah ka shitarik u Risaw ka Iran kala ther ko ba shispa prapotli ki namding sha Israel bat ha ka te jo hi kapor ki runar kila sunret kuli naphang ya ki riu pat ba hanong ba Tel Aviv bat ha ka ni ga jingja nriungut ki brio kila mensaw ka Claudia Sheinbaum pardo ka dei ka kanthei ka baningkong ban shong ha ka shuki president jong ka Mexico
Kasian buam kabala don mentahan riu pu arsnem kerta kala job ya ka election president kabala long hau benai jelio mentau snem. Kasamoi terekam jongka kan sedang nadu minta marsendap bam smai hadu usnem arajar lai pau. President jongka United States of America Joe Biden ulah hukum ya ki sipai Amerika bagi dai ban penbiang ya ki tiarthma ki baka Israel ka don kam ban yakun Persia ya ka Iran. Ka Khubor na White House kelayat ho bau President Joe Biden bat ka Vice President ka Kamala Harris ki lum jing tip tiak patiak syapang ki kam ki baka Iran ka thumu ban le ha Israel. Kito kilong ki Khubor na kimat. Kublai.